Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello bro, ki padba jong ka bri unyo trap. Te mentang awan ban mi padba kumne halor ka jingek ki sat tangan jong ikong bidas im. Ban dawa ya ka sorkar. Ban maramot no ya ka surok nongpo umden sunapuri bah distrik. Te na kalian ka jonga nga Christian pura ya ka jingek ki ka jong i. Namar na kalian ka jong i ya ki ya ka badai hisha. Namar kumbala saki haki video nga isin ya ka to ka surok nongpo umden sunapuri bah distrik. Kamtam hakapor baslap ngayu iba hakapor baslap kato kasurok kalalong kum kapung te nga isen bat kala donru kajing bentut ki padba kamtam ki bapang ki basitong kumbalaya thu ikong bindas te na kalian kajonga nga penrem jur ya ka jingkular ka jong ka sorkar ban maramot no ya kato kasurok nongpo umden sunapur ribuan distrik na kalian kajonga nga penrem juru ya ka jingle kuman jong ka sorkar halor kane ka jingaki sat tangan jong ikong bidas namar na kaliang jong u chief minister u konra sangma bat u ba prestun tensong kimwan mi hakato ka jaka ba sat tangan ikong bidas te nga penrem juru ya ka jingle kuman ka jongki ya ka jingle bom kenkor bom nyokor ka jongki te nga penrem juru sya ya ka jingle ka jongki namar kumba ikong bindas ila kren hakilat patay kubor ngayo iba ikren ya kabadai iong ba ikwa ba unwan u kona sangma lane uba prestun tensong banwan ya kenduk markmat lane banwan ya kren markmat hakato ka jaka syak tangan jong ikong bindas tangba kumalong hadu menta ngampadu iba u kona sangma lane uba prestun tensong kinwan mi banyak kren markmat ban ikong bindas ngayu itang ya ki seng halang ki political party kum ka VP kilawan ban kersan kum juru ki padba ki batre hakikam per kilawan ban kersan ya ka jingeki sat tangan jong ikong bendas tena kalian ka jongang ai kublay ya ka jingon kersan ka jongki te nga penrem jur ya ka jingle kuman jong ka sorkar jong u chief minister ki deputy chief minister bat ki baro ki minister sorkar kibadon hakane ka sorkar MDA 2 na kalian ka jonga nga penrem juru ya ka jingle riu cloud jong ka police department namar kumbala saki hakato ka video ba na kalian jong ka police department kala le riu cloud kala le don bor siapa pelat namar ba na kalian jong ki pulit kimut ban wantan jubor ya ka kong bindas na kato ka jaka syaktan te lada umdon ki to ki riurang ba ki baya site ki baya tiny bat utu SP jongka Iskasi Hills walayalam ya ki pulit ban wantan jebor ikong das te ra umdon ki to ki rurang ba ki ba wan yasat ki ba yasat nakamta ban nomsya ya ki pulit ban wantan ikong das na katoka jaka tangan tada umdon maki te tip kanja ayu ikong das namar ba kumban su punken mau hakini ki snem ki baladep kum ya uba che pet bapli usha siat rat jubor ya ka jong ka jing haki pulit namar ki pulit ki wan steng mit te shulong ba ki pulit ki don hakabor nre lada dei kum ubrushmet lada ki wan steng mit kamut ngila khen ba ki dei ki nong chono te ya ki pulit ru nga khen rusnu ba haba ki wan steng mit klem ya ki sakhi ki babiang namar kal syong kat kum ka jat kam ken haba isyong chat tangan kum to bale kimwan hakapor men sni men sai kiwan hakapor men mit te kalong ka ba bian kalong ka bom laban pediang na kaliang ka jongi ki padba te bun ki padba hakini kisni ki bamta kim don shu ka jingshani ya ka police department namar ka jing fail trekam lani ka jing bakla trekam jong ka police department hakini kisni hakabagi padba kim la shu ban shani bat kalapan longru ki padba bakin bitar ya ki pulit namar laraja ya ki khasi jungi kemut ki kimda kip kiade laraja ya ki barjalapat i kuma ki sim kiabha te khamtam lada ki ledon bor ki barjala ya ki khasi jungi kemut ki nakaling jonga pulis i kuma kale kinsting
te lada ja ki dikarpat lada shubu lada don ki kasi jungi ki ba le show ki ya ki dikarpat nakalin jong ke pulis nga iba ki long ki long sim kam hade ki sim action ba te na kata daw nakaliang ka jonga nga penrem jur ya ka jingle jonga police department te kumbalong ki jaka kaput lada ki wan le don bor ki barjela lada ki wan le don bor ki barjela pat nakaliang jonga police ka susha jam te lada ngi yaki mangi tangka pis protest kumto ka jingaki ka bajai ru ki wan show lati ki wan le don bor ki wan tit wan bom te nakaliang ka jungi ki pajba kamtam nakaliang ka jonga ngam laban pling ka jingle arsap jong ki pulit te kumbalong hi ki pulit ki deban ai ken kata ka jingsingan klem da don kano ka jingisha liang ukasi lane udkarne dei reban don ka jingisha liang ken te nakaliang ka jungi ki pajba ngi angno te kata nrei ya ka jingle jong ki pulit hakine ki si ki menta kamut ka pen bitar bat ka pen domingi ki pajba te kum ba le ya ikong bidas im te nakaliang ka jonga ngamlaban pliang ya kato kamtam utu SP U1 hakato ka jaka ba syong syatkan ikong bidas im i kuma biang kli isu i kuma ula syok kau yang ula bu aitnya kumnone te nakaliang ka jonga ngadon ka jing ong ka ba umla ban pliang ya kato ka jingle jung SP naka jingle jong ki pulit hakato ka jaka ba syong syatkan ikong bendas im kalong ka bomla an pliang namar ba bun ki wanda ki pulis sinrang te ikong bendas im ide ikan thai te kakade ka duty ya ki pulis kan thai ken bakin wan jurip lane bakin wan pet te ki wanda ki pulis sinrang te kalong ka bomla an pliang te sakaweru ki mud ban le medical check up yi te kade ka kamram ya ki doktor ken bakin wan balai kin wan tan banda ki pulis te ki pulis ki de ki nong pet ya ka suk ka singan ya ka jing huri hura kan balai ki wan pan banda ki pulis ban le medical check up ya ikong bendas imapli te nakaliang ka jonga ngam la ban priang bat nga penrem jur ya ka jingle jong ka police department halor kato ka benta te parlok ka jing pensya jonga kalong tangkat ne te ngob haban share ya ka video basa like ru basa ya subscribe ru ada pidang tmai ha ka channel khnang bangan wanra shu ya pi ki webat ki video ki bangan pensya bat ngan pen i ha ka channel te kublai sibun parlok ka bri unyo trap o pilapet ya ka video kublai sibun watla kalong ka jing pensya ka barit ka jonga bat ngam dalak baban explain ya ki mat ki badai tangba ngala yo ban explain kumnete kublai sibun parlok kublai syajarnu ngin saya kendu biang haki webat ki video